Kubor ka Batesi TV lawanda shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakerdop ying jongpi Ka Deputy Commissioner jong ki East Khasi Hills District ka kong Isawanda lalu kala pentip baga jingpen bana jong ka Awaken India Movement ban penlong ya ka jinya rally hanong ba Shillong bat kuntubru shikiwai pat ki sorba jong ka ri India haka arpu sautri kubunai Naitung arajar arpuway ya ka bala pensapriyang lingba ka social media kalong ka Be-Aiñ kat kum ka hukum bala penjari baro ki East Khasi Hills District baro ka way Kat kum gani ka jingpen bana jong ka Awaken India Movement balapan sa priyang hapo ka social media ka jingpen long ya gani ka rally ni ka jingya ya pajba kalong ban persya ya ka jingpen jari jong ka sorkar ya ka jingkhang dam ba ya ki kendon ba perking ka jingptha ban ai injektika ka jingptha ban deng ya ka mask bat ban leru ya ka test Ka Deputy Commissioner ha ukurwa balapan bana ha ka Facebook page kala kentu yi ki pajba nong song jong ka district baro ka way bakanya trailang bat ka sorkar na ka benta ban rat dingkong ya ka jingpang klam COVID-19